fitip bagani kalong ka jinghisha jongani ka juk ka bang imenta lada ka pla jom phi ka dap ki bru kin kali phi kumno philong how are you Henry lada ka pla jom phi ka thli ki bru kin kali phi phide mano who are you lada fidap ram omdan ki bakali phi kumno philong lada fitan pisa ken kali phi kumno philong lada fitan pisa ken kali phi kumno philong Henry lada fimdan pisa ken kali phi phide mano tin pharang ka ong how are you and who are you kichukula tang uwe udak HOW how but WHO who how are you who are you kichu pher tang kor kombo yakidak but ka meaning kala lada fitan pisa ki ong how are you kumno philong lada femdan pisa kin kalipi who are you fide mano kani bonsin kajia haka jingem jonga nga dalade nga mat yakane ubriu ubamdon a haka jingem la ka jinglong lane ka akor lane ka buram tip kur tip khashu Henry lada udon ka spa kibru kin ngu yu wat hakasi ka jingyap jangoro ngalap yakane ka jingsha pa ubriu ushong kha halaka jong ka kur halaka jong ka jat ka kenja Henry namar pa udon ka spa ka byang bet jalega kten hindi ka ong ka byang bet hagasi ka jingyap jangu taki pho hajar ki bru ki bot banle on tap ya ka met jangu namar pa udon spa Henry ubru uba biang keburom ka akor uba imha immet hagasi ka jingyap jungu lada dan pisa dan briu watang manra ya ka matju sang sot ya ka por kum kane ka bang im an ongipi ki parlok ki bi je jonga kade ka ya kade ka por kade ka juk katus nem ngala trishtam judon bakalinga kumno philong Henry menta baro ki yawan patna jangai ki yo ianga ki ong e ba kumno philong kane ka dega juk kane ka dega ya kumba ka por ka kala kumtaro ka perthei ka kala lada ka por jong phi ka bha kibru kin don rangkat bat phi Henry lada ka por jong phi ka sniu kibru kin kier na phi ka por kam june haju ku ki parlok ke be ije jonga dan ki babana ya phi dan ki ba perwa dan ki ba senta shapang jong phi menta fitan ka spa phi yeng kumne baro kibru kin salute yo phi Henry lada fi dem lada ka plajo phi ka thali baro ki beru ken jat ya phi ka tin pharang ka ong every dog has a day kan don ka por nak banta jong ki e baro petip takala de por wat using ubakar ho ha khlau ubangi khot us em jong ka khlau kan sapoi ka por baki ksau kin tawiario ha ka por ba ukur ho baro kwei ka khlau ka khnyu Henry dala de por ki ksau kin tawiario bat mau u ha pandem krup ha kamat jong kita ki ksau ngan ongi pi ko ki perlok ki be e jonga ka jingye dei ka basisha kam dei ka tu ka bayas no bat phi harangkat bat ka por Henry ka jingye dei ka basisha ka dei ka tu ka bayas no rangkat bat phi klem ka por ka tu ka jingye dei ka bayas no bat phi tang ha ka por ka babha kam dei ka jingye dei ka basisha Henry ka ta ka jingye dei ka bayas no bat phi haman laki por ka tu kin ka dei ka jingye dei ka basisha menta larafi paunam pitan kata ka jing itho kendon rengkat bat phi bat lashai lada fim pau namro phim don shu kata ka jing itho ro ken yes no bat phi lada ka pla jom phi ka tap kendon rengkat bat phi bat lada ka pla jom phi ka thli ru kendon rengkat bat phi kaktin ka ong kibru ki batan rengkat bat phi lada ka por jom phi ka sniu ne ka bha ka token ka dei ka jing dei ka basisha Henry ngan ong phi bakito ki batan rengkat bat phi tang ha ka por ba phi suk laju khot iki ka jinge dei Henry kito ki badan rengkat bat phi hakapor bapishem ya ka jingduk lakot ki angel dei na kata daung ong phi pa ka jingim kam gai tang da ka jinge dei namar ka jinge dei bonusen ka yai sno bat ka jingim jingi hakapor bangi suk Henry tang ki angel ke baya sno rengkat bat ngi wat hakapor bangi dokro ngan sai ken do pi hakiwi pat ki video tat hado kata kapor bye bye stay safe